Sachisien biang ngakwa ban ai U Blei pi barok kinong sngap ya kane khubor ha ka kerteng ujisu ka pendap ya ka mensem jonga da ka jingkman ban yo ya kane galat ban punsa priang ban ya sam shapi ya ka khubor na ka ten jong U Blei halor ka subject ka jingiathuhkhana jong ka Baibl ka trailer jong ka Baibl ha kane ka por ngakwa ban haswa ban sedang ya khubor ngakwa ban pendam shwa ha ka jing duai tengah kerpa de pi ban ya duai lang bat nga ha kane ka por tongin duai ko pa jungi ubah beneng ngiwan hakmat jome hakane ka por ban ngai ngoi ame yakane ka lat pamela ai hangi ban khot ya ka kerteng jome hakane ka por haswa bangin pule yakane ka subject halor ka subject ka jingiathuhkhana jong ka Baibl nga kerpa ame ben pha yo men sem jome ban yalam yangi ha ka linti jong ka jingshisha ban pensngo tho yangi yakane ka subject nang ba ka kyrkhu kan long yangi bat ka buram kan long yame khuble shibon me sngawi kini jimpan changi makini barot ni pan ha ka kerteng ujisu amen ka jingiathuhkhana jong ka Baibl la de kli ya ki samla menta hashwa bakin pe ya ka film na ne ka movie kibabun ki samla kin ong ba hashwa bangi pe ya ka film na ne ka movie ngin pe shwa ya ka trailer la ka trailer ka long ka ba itnan kan ai men semingi ban pe ya ka movie barok ka wei ha ka puar la da dan ki bri ko ba kli ya pi ya tho ya nga ya ka jingiathuhkhana jong ka Bible ha ka rukom ka balengkot phila ane em ban batai phila ban don lagi jong ki jing batai hanroi ha ka puar nga kwa ban yala me pi sha ka wei ka jingiathuhkhana ka ba ya tho ya ka jingya lenti jong ka Bible barok ka wei but lengba ka jingiathuhkhana phila ro ban ya penserem lane ban sngo lang kumno piyai lenti ha kane ka perthai bat kumno ka beneng ka don kti ha ka jingya lenti jongpi ha kane ka por nga kwa ban yala me pi sha ka gospel u Lukas ka lanong ka ba shipeu ka khot ka ba lai peu ka ba jisu uli tho bat ulaong don away u briu u balai here na Jerusalem sha Jericho bat ula ha pedeng kinong do kiba haba kila penlengkut ya u berkila syok ya u kila late no berkila e no ya u kum uba ya ujisu sedang menetho ya ka wai ka parsi bangitip kertengkum ka parsi jong unong Samaria babha bon sin haba ya sngaw shepang ka ne ka parsi hakipor bangidang ya dang khna ki nong yalap lane ki nong hikai yang i bangin long ki bri ka babha de kumta ki saindur da ka ne ka parsi handrai mentang akwa ban pule ka ne ka parsi da ka waipat kurukom pule ngakwa ban yalam ya pi ha ka ne ka jing pule jongi ban pe ya ka ne ka parsi da ka waipat ka liang ha ka ne ka por nga kerpat ya pi ba pin plate pin ai ka jing ma berkat jong pi ka bangin puson ya ka ne ka parsi ujisu ong dan wei ubriu ubaya lenti na Jerusalem sha Jericho na Jerusalem sha Jericho ban sko tho ya ka ne ka jing ya lenti jangu ngin pe ya ka lengba ki artli ki lat jing ki jing batai ka banengkong ki ong ya ka geographical view but ka jing batai ka baar ki ong ya ka etymological view ka geographical view ka bamut ka rukom long ki jaka ka rukom shong kita ki shnong ki thau but ka etymological view pat ka ya tho yang ya ki jingmut jong ki kentien tungin sedang shwa da ka geographical view Jerusalem but Jericho ka Jerusalem ka don sha jrong ulum sha lor ulum handrai ka Jericho pat ka don sha madan ka geographical view ka yatho yangi ba ka Jerusalem ka don kumba nyospa san pho saw mitar sha jrong ka level jong ka durio handrai ka Jericho pat ka don kumba arspa saw peu mitar below lane sha po jong ka level jong ka durio kane ka yatho yangi ba ka ne ka lenti ka long najrong shapo te kumta uneu nong yai lenti u yai ya ka ne ka lenti ka ba najrong shapo ban kham sngo tho shu tongin pule menta ya ka etymological view ka jingmut jong kini ki artli ki kinten kamut ayu Jerusalem katkum ka original language ka kten Hebrew Jerusalem kamut ka jaka lane ka nongba jong ka jingsung katba ka Jericho pat kamut ka nongba jong ka jing ubi lane ka nongba jong ka jing sngo ba te kumta uni ubri uyai lenti na Jerusalem
sha Jericho ka ba mut na ka nong ba jong ka jing suk sha ka nong ba jong ka jing sngau ba na ka nong ba ka ba don sha jrong sha ka nong ba ka ba don sha po ka ne ka jing ya len ti jong une obreu ka de ka jing ya len ti jong a ba jong pi bon sin hi ngi ya ka ne ka len ti ha ka jing em ka jong ngi na jrong sha po na ka nong ba jong ka jing suk sha ka nong ba jong ka jing sngau ba ka ba shipor but ke historical background ka yatho pat yangi ka Jerusalem ka dei ka nongba ha ka ba ya ka kerteng utrai la mane but ka Jericho ka dei ka jaka baki ya mane blei thao ka nero ka yatho yangi ba une ubri uyai lenti na ka nongba ka ba mane ya U Blei sha ka nongba ba mane ya ki blei thao ngangai ba ka ne ka por phila man relate ya ka ne ka jinya lenti jong une ubriu ba bon sen hi ngi kum ki briu ngila ya ka ne ka lenti bat ka jingiathuhkhana ka ong kat ba une ubriu udang mi nau ta uput jong U Blei ulai hier sya kata kanong ba jong ka jing sngau ba umi na kanong ba jong ka jing suk kanong ba ka ba mane ya U Blei ulai sya kanong ba ka ba mane ya ki blei thao bakat ba dong yai lenti la ong ba une ubriu u hap hakikti jong ki nong to bat kila bom kila syo ya u kila e no ya u kum u balayam bat hakata ka jing sya bom sya syo jong u une ubriu don ba yarap ya u kane ka jingya lenti jong u ka yeng pli ya ka jingya lenti jong nga ba jong pi une unong shon u ba bomba sho ya u de u soitan u ba lutte ya ka hok jong u jisu nangi ka hok ba U Blei u ayangi u la pen lung khoi yangi ya ka ne ngi la ban syamro ha ka jingya lenti jong Adam kat ba u dan hak per eden la pen kup ya u da ka buram jong U Blei da ka hok ka jong U Blei hanrei ha ba u mi no na ka ba ko ngo ya U Blei ulai sya ka ba ko ngo ya usaitan la shimno la vengno ya kata ka hok jong U Blei la shimno ya kata ka jain ka ba U Blei upun kup ya ki dak ka buram bar u Adam hak ko por u long kum ba long une U Briu u bayat lenti na Jerusalem sya Jericho omdon kinong yarap te kumta la ong ba hau lokas kala nong ba shipel ka khot ka balai pewe la ong ba don uwei U Lyngdoh da ka ba jar khat ula wan hier na kata ka lenti te ha ba ule i ula ya kierno sharod lenti long ba ne U Lyngdoh u ya leng ba na kata ka lenti ka ba don u ne U Briu u ba pang hanre ha ba u ya u ya da ka wei pat u shim da ka wei pat ka lenti u reng ba Lyngdoh u yeng pli ya u nong le niam nong le rukom ha ka balang hanre kwa ba ne tho ya pi ba la ringi hap shaka pop la ringi hap ha ki kinjri jong ka pop omdon bor perthei omdon pastor perthei omdon balang ha ka perthei ka bala ban pelat yangi na ka jing sha te kinjri jongi ha ka pop ka bala ban pelat yangi na ki kti jong usaitan te mano pade bala ban pelat yangi ka Baibl ke tho ya wei U Briu ka ai kerteng ya ukum unong Samaria hanrei ka jinglong jong une U Briu ke srem bat ka jinglong jong U Jisu tongin ya pule menta Lukas kalanong ka ba shipel ka khot ka ba lai pholai hanrei wei u kenja Samaria kat ba u lej u badang lej jing lej u la poi hau te u ya i ya u bat u la sngau sen ai ya u unong Samaria u la sngau sen ai ya u ba la ong ba u ne nong Samaria u don u shong halor umrat bar u la wan hier haba u ya i ya u ne U Briu ula hirna uta umrar ujong u bat ula Spanya u da ka umpnyang bada u bada ka wine ula shim ya uta U Briu bapang bat ubo ya u halor jong umrat jong u tongin pule ya kini ki jinglong jong u menta umrat kat kum ka kitab jong u Daniel kala nong ka ba hinyau kat khat ka ba arpholai umrat u yeng pli ya ka hima kat kum u Daniel kala nong ba hinyau khat ba arpholai umrat u yeng pli ya ka hima te une U Briu u shong halor ka hima hanre habau yo iya U Briu bapang u hier na umrat jong u kabamut u hier na ka hima ka jong u ban yarap ya uta U Briu u shim ya uta U Briu bat u bo ya u halor umrat jong u kane ka yeng pli ya ka jinya lenti jong U Jisu pat haba ngingi hap syaka pop haba ka jaj benriu ka hap syaka pop U Blei u isen ayangi bat U Blei u wan hier na beneng syakendau ban yarap yangi te U Blei ushim ya ka jaka jongi kat ba ubu yangi ha ka jaka jong u kane kadai ka jingiathuhkhana jong ka Baibl daringi pule ka nado ka basdang hado ka bakut kane kadai ka jingyai lenti jongi ki Briu bat ka jingyai lenti jong U Blei hakane ka por na kwa ro ban pensha sho ya pi ba une U Briu ong kum ne une u
une bri ong kumne haka kitab jong Lukas kelang ba shipeu ker khat balai pewe une no Samaria baba te hak ba lashai haba un salai no ula say no ar tengka bar ula ai haka try yeng basa bar ula ong hau to sumar yau yaki ai ro ba men pelut dam ngan wan pai pat bat ngan sa siu pat yame haba neu no Samaria shim ya une briu bo ya haka yeng shong basa kane ka yeng pli ya ka balang ka jong U Blei bat une nong Samaria lek pai no ong to sumar ya bat ngan sa wan pai pat ban siu ya ka bainang jisuro ukular haba wan shikane ka perthai siu spa yangi halor ka ding pna ukular bat nun wan pai biang ban siu ya ka bainong jongi ki Kristan na kwa bane tho ya phi ba ka ne ka parshi ka balengkot kadai ka jingiat nanti jong ka Baibl ba kumno ubri hap syakapop kumno la siu spa ya da ka snam jisu bat kumno jisu penim ya bat ukular ban wan pai biang ha kata ka sngi ka bakrau te ka ne ka dei ka jingiathuhkhana jong ka Baibl handre ka basngau tenat ha ka ne ka benta ba une ubri bapang ukhlem da kerpat ya ka jingiarap handre ka jingiarap ka wanhi na beneng ka jingiarap ka wanhi na beneng da ka man ka jong U Blei ushim ya ka jaka jangi katba ubu yangi ha ka jaka ka jong ban penkut ya ka ne ka jingiathuhkhana ngakwa ban ya tho ya pisha ka wai ka jingiathuhkhana banengkot syapang kinong yelek kai football ha Thailand ha usnem arhajar khat pra kini kinong yelek kai hadin ba kiladep yelek kai ki rung ha ka wai ka krem la jiarang khat ba ha ka pot ki rung ha ka ni ka krem la wan uslap la pendap ya kata ka krem da ka te kumta kini ki kinong yelek kai football kila sakut ha po jong kata ka krem don syuk balak ban yarap yaki daki pun thosngi kila ne hapo jong kata ka krem kumta ka sarkar Thailand kalau wat yaki bat ka syam baki ne ki noi le kai football ki don hapo jong kani ka krem kumta ka pha yaki sipai ban pelaj im yaki ka sarkar ka yele katla kat yai ban pen im yaki ni ki khna bat da ka jingale teng e jong kini ki sipai ki ne ki khna kila yo laj im bat hadin baki le yo laj im kinong ki news reporter ki keli ki ya ka ne ka wai ka jingkeli menta philio lai im kumno phikwa ban im wai na kini ki khna uong nga menta ka ne ka jing im ka banga nga im kam dei sho ka jing im ka jonga ngan pusan bha ban ngan husiar bha haba nga im ya ka ne ka jing im U Blei open im yangi na ka pop upelai yangi na ka jingsa set bendi ha ka pop ka sarkar Thailand ke le ban pelai ya ki khna jangka tambang akwa bane tho ya phi ba ka sarkar jangka beneng jisu wan hi dalade ban pen im yanga bat ya phi ka jingkeli menta kumno pin im ya ka jing im jong phi na kwa ba phin jubab kum ba jubab une khna ngan im da ka ba husiar ngan im ka jing im ka ba janai ka jing im ka ba perkhat bha ka ba yit bha ngan im ya ka jing im ka ba janai ka jing im ka ba nga ha bat perkhat bha bat nga yit bha ai ba ka ne ka jing im ka ba phi phin im menta hadin ba la dep su spa ya phi da jisu kan long ka jing im ka ba suk ka ba kmen yanga ba ya phi ba sian unong pen im jongi unwan ban shaw yangi na ka ne ka perthai bangin lek pha sha ka ta ka yeng ba ula pen khre na ka banta jongi ai ba U Blei ku khu ya phi da ka ne ka jingiathuhkhana balengkot jong ka Baibl ku bless you bon